Only one condition, if you can just tell us. She's stable as of now. Okay, that's all I can say. กจึงช่องชะทั้งยองอีกองเป็นดาสเอ็มอีบาเดนสติกทานริบอยดิสตริกอีบาเงดงานเงดบนนเพลงจงพิงอีหลายติบหลุดอยากเนี่ยก็จึงเล่กจงอีนำมันตากสุรกสกิตทานอุ่นเด่นบัดมันตากสีกระดับสันสีปุระกันเนี่ยก็จึงช่องชะทั้งยองอีกองหางเนี่ย additional secretariat บัดหาดูมันตางี้ละวันองบากสรการกันดังสกับมันที่ฮัลโหลกันเนี่ยวัดละมันเนี่ยชิปอร์กลาดอนนักเลี้ยงจงอี district administration เนี่ย magistrate บิลาวันkan jaka ban wan khot I kong ba ban itu ba nakaliang jong sembut menteri ramba jong kejela ulah khot banyak keren bat ini kong hanrei nakaliang jong kong 8 pau ba namar ka jing telat jong kamet im simkwa statia ba inlet chatai sa office banyak kan do bat sembut menteri ramba te nakaliang jong ki doktor menem step kilawan ban le ka medical check up ban nakaliang jong ki kidang ong ba ikong ila telat hadu kata ba lada indang beteng yang ne ka ban syong hang ne so arsi kemud lah don kam man an ada drip te kan ia ka jinga kun ka jongi kong ka jinga le ka jongi kong ka lalong ka ka ba khampala namar ba daki kan thei bat kilong ka me ki ha ban mi ha ka ne ka jaka ban mi kun na ban ta ka jing bhalang jong ki breu na ki te ki than chite bat kan ia ka jing ban thi ru jong ka sarkar kala panlong ya ki babon na ki ban ta ki ba pher ki balawan ha ka ne ka jaka ban ya snok ti lang bai kong ban ai man sim kong ha ka ne ka jinga le te yang ini keren buat ki long kami ki badon ha ki ne jaka ki ru kan thei ki so kumno ban yo I ba ka long kami ka ha ka jing long marway ka ha ban mi ban yo pun namata ka jing bha jong baro nam bat ka ha ban ya sha than ruang ne mata la sanski tang namar ka jing ban thi jong sarkar te long kum ta kan wan ai jing kersian hane inde ngakre bakte molai ma namar ngam nang krenok sor ma te wan aji kersian ini ikong hawa nga so thu te ching ya namar nga sai liyo ngali yo bai man kata yo siyum den ha te ngi yo sngo ong ngi yo ei go ching ya tangi gi nong liyo sin sa yo ka nong gi chin chiar ta to khen gi bale man kas ngai gi bawan man kas ngai te ngwan ban aji kersian ini ikong ba play ba ya sia ngata nga duai ba play ba uble un kersian ya I un ai bor ya I ba yo ai ka ching chop do ba kut ken kum taken ka cingkular congki le nadu kato ke badon ka dekas ngiyum den takas ngai kadon kato ka kas ngai ke bakibu kata ri kinai la tengkai kata akibu kilakirian ya takaktin hadu perstun adong ki pas space ki second pace kita raya keren ikin na bentak surang tementa par haka media bang ai uang manga kam keren ai leran lah bang ngat taken bang wan kersiana takada kun te yigi bale sin stayo kan no cingkorit to ken gitu moya magas ngai tuk surak ta ha ka to kami lele ba ki wan ki beli buan to kami syo mangi madon kin mangi mendadon mangi ta khai tip en bincia nei ngene don tang mangi kilong keme na mulai tang sau san ngut rong kamut ini kong to kami menam de badon heu tu ba yuria tip kain ke bancia ini kong yo mod yaket nap thrai nyale bale ai ba shi arba cemen met wan laisien wan nga tengam so ya ha hi so khi kan la banta kata ka cin terang nang nut yang kong di bakwa ngaplesi miat ya la ka chong ka cingem ikwa ngona mo pam ikwa na ka banta ka so ka sanyang baula kular tau bade hak man pe ben khmi ka so ka san chong ki nong shong shinong ha kan ka chela chong yi te kumbala kular ta udi ben pe kin udi ben le ha ken udi ben je kata kacat kape nang bakali kawan kan sup kan san kumbala pon kubor ki pai ba ngawe pangawe nong shong shinong thong yo bon long utanong khmi nong pe je ka sup ka san te menta ba ban shu kular tang daga thok ka shukor da kam bah maru bule he unsa ta ai ka don nuot jong hadu kan no ya kata ka don nuot jong ngatang kermen be tang daga men sim ba khoi jong bule ba un pun kan do yo un pendiam mela dai ke en do la khle la kular ya kata un ko un kan mau ya ni kong basya na ka banta kata ka jela na ka banta ka sinong ka thao na ka banta ka em lang sa lang ha ka ri hoi la panong ma pi wan na mo pan don jing ada em don tang bangas ngo bangadi kalong kami am ngarang ka talang habasyam ya kata sing iya mai hab uat hammi
kum ki para nong song sinong jong kan ke jela me khalaya Piwan marwai. upai nyu terep Yuan marwai. ha ngon marwe ba di tang kata kin ka ba un phai khamat kin cha kan ke jing sha sitom jeng kong ka jing sha jinit kam de ka basuk la dai im ai te miat ban men siam ila khindo ila ke jing em ro tang na ga benta kata ke jin dawa tang ya kata ka surok mdi ba dawa ken ken ki ba ke jing em ba kan cha do an rai tang ya ka surok ban suk ka le ka wan ha ka pang ha sitom ha ka khi ha ka shan i don kam ya ka surok nong kong namar klem ka surok kum nong en em hne po perthe te kum ba ulok kunar ude bin phai khamat un kala ka bamut un phai kin ken ba ulok re ni sing khya sing ayu kan sing jenjar kan ni sing ban paji kong ila sing sen ai shu palat adu bangim la shu ban perkate balai ke sarkar kada sangat menti kam yo sing wi ka long ka le kan lut kan tengi pada ban shu ba syong sate ngila jenjar sat surok long kam ilong sura ban yan long kum ba syong kali kulai te haga yap ka kam im ka kit ka ba tengi jenjar syapi ba nang nei sakhamat tengim tre syubhi ba ban kersian giju ki breu kan hanya hap perkhat na dak mai kan ngidang kermen kan longin persiam ban perkhat ya breu la jong ya un la ban pen yo ingi kata kasurok ane ki we ki jing don kam jingir badai ka dok snam jungi badai na ki snong ki thau jingin ki perkhat kom ta kan ba para long kumi para kun thengim ngau la sha shu kan ka jing sha thangan jong ikong ngida ngau sen ai ban ngida ngau pang sisya ka man sim ban yo i ba ikong itia kumne klem bam klem di ngida long ngi duai hoblei bat mai indang yo bor ban nang khlan ban inom ayu kan ban nom telotan ban inom baublei nang persat hai kata ka man sim ka ban nang la ban sya kan hadu ba inda job kan duai hoblei ngi kerpat sisya amble jungi ba in sumbaha ban penkeran ban penyo lem no yo to surok kan nang ba ikong ru in la ban weng no ikene ke jing sat kan ka khubor hite ka long bangi kwa ba yo to surok he ban penyo kloi no yo to surok nga kaliang jongi gila ya ut ya nam hi ya mle me ir ila ong yang ila kulari ngi ba ila penkeran ndrei long hadu mentar ngi yo tengi ngimla su ban senya ngate habang yo i ya ka jing sat thangan jong ka te ka perlok long kemi mo kadon kata kajing kta hakamen siam bat kadon kajing isne namar ba tang nakadaw jong hi upaj ba mo upaj ba babun balang jong kadong kathan ila sha marwe i im khen chu ya ka kot ke khia ajong ya ka yap ka im la jong te gadon kajing ngau khia hadu kata kum ki paralok long kemi bat ngadon hiru bat ngakersyan hiru da kaba da kadonut mensimo ngin kersyan ya i ba ngin I full support umdai tang mga na baro hi kadong kathan jing hi baro kawe ngin support ya i na kabanda ka jing shat thangan jing i ngale kaba juya yang man kasni man kapor hadu kanu kata ka jing jenta namar ba habang isyong hakakalila long kum ba exercise ngila light ban exercise hayeng ngila hap long kum ba exercise hap how to surok jangi te da de gi bala shitom dupa am long dayat la tukut bensiam te ngiru hakacaka ban yute ngabun sin mo ngayala de nga hap ban phakem ya kamet ka phat la jong namar ba la kru la khlong kreu am ha ba yat hola jrem ba yat au tu surok kata gajing sniru kandeshu ka malumala ka bala palat put nga penrem jur ya ka surkar mo namar ba kata kajing bum sutu omdei kajing bum sutu ladei kata kajing le shiliang khmat ngam kenno yano ngam kenno yano bat ngam kenno hiru ya u MLA jangi kat bala u trisdom kumno ban penio yo surok kata ujukran man kapor bat ngiyo i hiru ba u yai trisdom hi bat u yai yale hi ken ban penyo yo surok man kapor ujukran ya kata ngiju yo i haki khubor mo ngiju i haki khubor news kom tu bagi penme tengi ju i ya kata te ngam kenno re yo MLA ngam kenno re yano ru nga kenno be ya ka jing bom nang ka sorkar ban trekam ban dibat ya kata ka kam kumno ban tre bat yo lesi ka don ka jing le shliang khmat da dei bom don ka jing le shliang hakawai ki benta bale ki biang kat bagi benta jengi kim biang
yo lesi ka don ka re ka ka bashalandet jong ka jing perkhat jong ke te ha kan ka por ngakwa ba ngakarpat ya ka sorkar bahkan phai khmat lem na ka banda jangi bat khamtam ya ikong ibala sha than hadu mentala kot la lais ni te katno kata ka jing plot bat katno ka ila du bor te kumno kan ka sorkar kam le ran se ban shui kamte khlam dapik mo khlam dap phai khmat hadu kat kini kisngi la sha than ru impat phai khmat te ka sorkar te kasngi kumno kan ka sorkar halor kata ne isnu hun ne ba in yap na banta kata te kit kane baro ka sorkar gadai ban simphya bat gadai ban kit khli ya kata i jonga ha ka social media ka to mer si sa jang melatiam ngas ngeu ba shisha ki polis hoi gidon ka bormo bat ki deiru ki nong pe ki nong kpi ya ka imlang ka salang bat ya ka suk ka bahan de te Henry om ba ki wan da kalanti ka bade Henry ki wan bande jubor ne bandra jubor na ikong bendas im bat nang taru ba ki wan hara haka jintia jongki kato nga i bagalong ka bomde kalanti ka bomde bat ka pensau si ru na banta jongi u pai babun malang hato ngitip baki de kinong pe ki kemi jongi ha baki de ki wan na ki de ban wan na konti ka bade Henry ki wan ban harab nelane ban le jubor kato kapendap da kajing susi yang ibaro lang bat tam nga susi nak banta kajing le jong ki kato kamian bat ngam seude hiru ba isenrang iwan ya kaban karena lane iwan ya kaban tur persya hajan kajing dia jong hajan jong ikum kemi hoi para long kemi lane para kan te ki don ka hok handai ma isenrang don hok te ngadon ya kaban pong lane ban kren Henry ngam kan tho yan no ya noru na benta u ne surok jengi ngam kan tho ya UMLA ya lane UMDC jengi hoj ngi ya i UMLA hamba ulicha ki assembly ki ba per ni yo i bun sien ukren na benta u ne surok jengi Henry ka sorkar hi kam syashkor lane kam jubab lane kam pek kam kemi yang ni kadon kajing yo seliang mat kadon kajing iping ka sakar te leng bajong kan ne por ngadon bandong ko sorkar ba ik seu ba sim ya kan ne kajing terwa jeng kum pa ba unok sok snong umanaka thai ka dong den jeng nang thi ni don kajing jinjar hakayat kayeng haka lek ka wan kham tam haka met ka yong ka pang jeng don kajing ja te ngas ngeu ya ka don kajing kerpat ka barit haka sorkar ngas ngeu benong ko sorkar bi subha pe lem yang ni ubaduk masuk barit baria